Kumba arpo tuli ki skul kebadan hapo Mawlai constituency kila yo kikor komputer kebadan rengkat bagi printer na UML kathan uba piti saukmi ke Mla Sha hapo office sekam jong Mawlai nong preng henek singi baar ka atrik uleber hagan singi ladon ru katukan ni kisnong kila yo komputer na lor ki arpo tuli ki skul ki bayo ki kentup ya ka Church of God Higher Secondary School ka Mawlai nong kwar Christ Church Higher Secondary School Sekarya ka Saint Aloysius School kuntan masar ka skul na saw maujunrong ka skul na pling chathang Kamauset khnam Mawlai Christian Night Secondary School yorngham ka school na umthlong bat kiwi haswaban sam yagini ki computer kilayo ban pelong ya kajingelang balingkot balapnya do ba Frankie Masar chairman Mawlai sin RT block ha ka jingdon rengkat ka principal headmistress kinong hikai jong ki school ba pher Mawlai bat kiwi haba jingkran uba piti saw kami ulapan pa yo ka jing smo komen bulayo ban sam ki core computer sekini ki school bat ulapan tip bakani kanang dai tang face ka baningkong ba ulasam haba de baginong hikai ki badan hakani ka singi UML ulapan pa bu arjar arpo udi usnam uba ba haga ba kiskul kilamat jing namar ka jing khang jong kiskul bat bon kiwe jing kilamat kum kiskul namar kakhlam covid-19 wemeli ula kerpat ru ki principal bat headmistress bakin long lai lut ban penpaw ki jing bat ka jing kam jong ki sha u namba ulong ubalak loy banyaram banda kadang jipi saya skam je kam kombak le kata ki don kiskul is ka Mawlai jing so komen ki don kiskul ki bala ki nak skul ke don paspak dai spak arajar la hajar Kasakils maning ang clean ang system na pahado di hajar mo di principal yung Church of God ng clean maning ruk nice spa mo ko ruk nice spa kam di so ko ben ko banda kaliang jungki ko ba ka lang kiyo ito hapis ko ko nang ba kini kijing ay madaro kin don ka lapis ka kung kijing long jong di school ki bala hambur kini kina school the higher secondary ba don ruk mata ko ba kibare itu school snong lai de lang hi da ba school ini sin don kam computer kila dia komputer ni dia jing pair ka ba ki numbers ni jong ka ani ka jinga de jong ka pair ka ba school ki bala kham he kala ya kham bu ki number ba school ki bala kham guna ka ba ya kham guna dia kata ka tang ka la ang tang ka first phase na ka yang jong ba second phase ni don ka ni ke boro masuk ai ku blek ka pang na ba jong ki hoi ka school banda kadang pihi kalau pada pedeng bebun kicing dia kenduk dia siam haka kam ke jongpi dari ni sokmen ba dak ada ke jongpi ke ben ka ben sim ong ba blei la khot yang benong doi kai ada yang benong kai ada ke benta juga ban persiang per ai ko ha ba tam na ka beta good education na ka beta jongki na ka beta ki kon pi jongi na ka beta ki samla ge jongi di usnam arpo 2020 yang the usnam di yang ba usnam ba it is a very difficult year usnam ba ba kata jam apa mlong khat chu ya education long chu khat ye ba kata ji hik long nam ta jing ko jikya ini so komen na yang di long kumning ba long ta do na jing ko jikya bang so komen man i na kai ba bun lai sangat nai kai mà đây là ship hôm nay cái video này có là trong công ty lọc đi lọc xa chưa thì này cái không buôn này cái đi cái này lọc active ba cái này cái có chả mà buôn này cái thì lọc slim mà mana kasih HP mi HP ya susah thì cái lọc baru kalau active ba cái baru cái mình lọc active thì là susah thì cái này cái mình đang ngáp cái sangat ba yang kalau pun mesti saya mesti yang so ben mình phải chả but in dua show play no stem artway long usnem jong jing kan usnem jong jing ko jikya usnem jong jing jing biang usnem jong roi kapar ngini tri bahan la ka betau usnem aku koi ngis kamu blehi ondor kat ye ge zikmu jong di kalender jong ka school jong pi ngis kan ondor kat hatus ni apa ni dan kawi kan program sister yang langsung panglu ba hadu kata-kata ini kena boros ketu di kelas 1 kelas 2 boros ketu gandang one spelling gandang jaga bantu mata tang ban tho di kemnang su ban tho bos kata kalong yang ba ka kom tho ju ki ka labiang rei mata habi bala song su nai ke nawang cha school kemnang su ban tho kemnang su ban puli yang so pang bet ha tu kata yang ju persiang ban phone chi me ki pa ban kli ki long ku ki phone ju ki kai ne ban tho ki kai ne mo puli ang ju persiang ke nawang cha school pada bak rabak hapa ni kai biang ngat tu bastang di sungguh nak kalian ngajongi buat nak kalian ngajong lagi si poru si pau benai kumto tongi lagi pun comeback kunur kom banyak rapi beliau kamdon syuk kerkong kementar kan jong kom perhat na pada karoi kepahan gue baro yang teng nak di kambang nggak teri
Pangis kamu nak kalian joki dia buat school room. Kamu tengok lapo yang syllabus sang tu ada nak kalau kamu buat kamu. Lagi film 3G berkat ini dapat sim ketika part of life. Haba ai khublai I headmistress jong Christchurch Higher Secondary School Mawlai ikong IG nang nong ilapan pau ya kajing sngongu ba kajing sngo men ya wemeli bu long kumuk pa u yo I lupa ya kajing kam jong school klen don kam ban ula ai na ka benta kajing bit jingbyang ya kajing don kam ke school kumalong I hagat po kani ka kamra ni babon nanging long kikmi kikpa te kumkimi kikpa te ni si abe kikon bakin pan kikeng jing dong kam nang then ringi smoke men baban ong iba family jumi belong pa jong kami ka constituency jumi la yu I klembat pan ro ko da hi ya ka jingdon kam la I no jingdon kam jumi school maki computer le kidon kam ha ni ko kam tam baki khenna lagi le si menta mat ki habdon be computer skill mat ki habdon be kaya so when I kuliah shibun ima ya ga jing perkhat ke jong I la perkhat pa ban penbet penbiang I school ki badan hapo jong kaya ga constituency ti ban kenya da dangi pe hi bere jong education ke badan hapo mulai na suka pa I ba mo shibun ki benda ki ba dang hab ban develop da ba day lagi kena Habi day bag infrastructure. Kam tam ni day ban say lang ni na po Mawlai. Ki kena ki ba long ki khlo siya. Om tam jong kali ka sinong Henry jong kali ka jai bili. Ba jong state hi ba boy. Ba na lo kata ru na kapan iba in petlem ko. Ya ka jing e jong ni kino hikai. Ki ba ngi sim jing e ha. Mo teng katlop jong ni kaman om no Nadu December ru haduk mi hampat yo te klem ka nitrei ka ot nitrei da ka baswan ka misim ni namak mo play legit ini then remi don kam pa ya ka jing don kam ka jong ba man ka si ni don kam ru jing don kam jong ni kong ki don kai ka principal jong ka Church of God Higher Secondary School Mawlai nongkwal ikong Shakila Janaru ilapan pau ya kajing sngo komen haba wemeli ula phone ya I ban ai ki kor computer ini principal ru ilapan pau ba kum ka school kim ju thlia na o than se kinong ni khmat henrei ha ka ne ka kinti ba menta kilapan pau show MLA na ka benta ban mang scheme lem na ka benta ban pinkha ya ka school ka bala nang bon kinong man school kumban shuong nyempoi perkhat bada I in wat ini nakalyang ka jonga hi shimet represent ka school nyimju kham nuot hi ban one wat iki jingarap juk I na mar ni suthu ba in kineri ki kiti tangyano te kat bangi dangla hi bangin yang halaki jom ki kjan nyimju kham clear henrei long pat ka jing kemen ba iba ilong bala kloi ban yarap wat ikitu ki bam kwa banu clear thani I te ngasngo ba ngan ai ka jingso kublai ka bakar pangtam me ba ibala kloi ban yarap ya ka school ke jungi ho baro akino mola hangi fitep hi ka school Church of God kalalong ka way na school amtang haka snow mola hinreng laban ong haka state meglaya hi brockway man law snem hi judon hi ki bawan hakilis mention snem hi layo arngot haka lis but naka daw jong kani ka pandemic ngimshem layo ban felicitate iki ban nilabu ya ka program kat kum ka school calendar bangin felicitate iki mentaw snem ti nasngo ba iba ilayo ishisha ya ka school ke jungi ban nilabu kat tu kat ni snem menshua ya ka jing kerpat jong I benyarap lem ya ka extension jong ka building namar ka enrollment kum ba filayo sngo mene kanang kiyo namar kabun bah ka demand ha ka school ka jungi tambangim la ban kot ban kner ki kiti na market jing khamnya nre ka balang kalas sngodan kam ban extend ya ka school building bat kala ai jaka
Banilah sedang bantai. Tengah labuk ke jing kerpat iba subhai rap lem namangi ngedi ke mission school ngimdan kenu ke jing harap nak sorkar ngimdan ki grants ngimdan kenu haduk ke tulok ru ke dehi ke balangi ke bekersyani kino hikai di iba ila keluar bet ila ong ba insawan pet na syai ke singi ya kene ke jing yat bet jong ke building kuble shibun ba ya ke jing yarap pasbun ke jong pi ba kalong ke jing duai ke jonga bat ke jongi kum ke skul bat nganget ba barok kino mulai ni kersyani ba ha ke jing duai ke jongi binang yo e kamet ke basyat baklan inang yo e kata ke jing start ke jing champang ke bau blehi un ai ba inang la bat tre hok ela ke jong ke kam kum ba kino mulai kila ibet banang penjob ipi kum ta ba milti ba pinang le hok Kanang ba ka jing kerku ka ba kraw tam ka ba pinyo ka dehi no ble